Akerteng pa wadukun wa masim bakut amen. Tungin puli naka gospel Lukas kalenong kaba ar kadkot kaba arpuwe. La IT ya ujisu haka temple. Hadin prasngi habalapoi kapor ban otsher ya ukelung ajer keteng Jisu ya u. Kaketeng bala ai dau angel shwa ban pun ya u. Habapoi kasngi bau Joseph bat kamaria kinle ya kaba la hukum da ka any Moses bat ban pendep ya kariti ka jing penkhut kilara ya kelung sha Jerusalem ban IT ya u ha utrai. Kumbala tho haka any utrai. Ya ukun prangsngi baro day ban penkentang ha utrai. Bat ban terwa ya kijing kenya da kilang dukur shijur ne arteli hikun paro kat kumbala bo ka any utrai. De ladon ubreu ha Jerusalem ubaketeng uSimeon. Lalong ubreu ubahok bat uba tibblay. Ulakmi linti banwan ka jingpen im ya ki Israel bat umensem bakut uladon bat u. Ulayo ketien na umensem bakut ba yap lemda yo ishwa ya ubalasle jong utrai da ka jingyalam umensem. USimeon ulalej syaka temple haba kikmi kikpa kilawan ra. Ya ukelung Jisu banle kumba dawa ka any. uSimeon ulakentop ya u halaki ksangti bat ula aingu ya ublay. Menta kutrai mela pendep yela kakular. Mela ban pelat suk yela usyakri. Dalaki kemat ngalayo i yaka jingpen im jong me. Kaba mela penkre hakmat kipat benreu baro. Kajing syai ban kedau lenti yaki gentle. Bat kaburam yaki pat Israel jong me. Kikime kikpa ukelung kila penlingo yaka ba uSimeon ulakren syapang jong u. uSimeon ulakurku yaki bat ulaong ha kamaria kakeme jong u. Uni ukelung un kelalong ka jingjot na ka jingpen im. Ya bun ba ha Israel unlong kadak na ublay kaba kibriu kinle persya kumta onpen pau ya kabuj. Bari jongki bat ka wajlam ka jingsngsi kandung selut ya ka donut jongpi. Ladon ru kawai kanong yetu lupa kabaketeng ka ana ka kun u Phanuel na ki jaj Asher kala temen bah onda kala ya poika poiman kala im hinyusnem bat la utenga nangta kala sa riu kentai hadu prapo sausnem ka keta kam jumi na ka temple bat sngi bat mit bat kala mani ya ublay da ka jingsha jingit bat ka jingduai di haba kalawan lap hakata hi ka kelep mat kala aingu ya ublay bat kala kren syapang ukelung hakitu baro kibakmi linti ya ka jingsu spa ya ka Jerusalem kani ka ketien utrai. Tungin bu ya ka jingduai yala di hapedeng jonga jongpi habangila IT yala di bangilong shisha kinong but jong ukris. Tungin ai ngu ai dem berobo di laki kimi kikpa kibalapin pau ya ka keteng kejongi ha keduan dupat.
bangilayo sisa kejing pen im hau Jesus Christ ha ka kerteng jong me atrai ngiwan panbu ya ka kerteng yalade da kejing pen kentang hame ngiyo pediang ya u mensim bakut bat ngi ai ngu yami ngin pendon buram yami namar dei kajing e jong mi kajing thau jong mi yanga ngayo kanam kaburam ha ka yeng kentang jong mi ha kajing thau jong mi yanga ngayo i yala ime ipa ba ki pen kup buram yanga ha ka jing le niam le buram kila IT yanga ha ka duwan dupat ban ai ka kerteng jonga hame tu pen khoj pen kentang ya kamet bat ka mensim jonga ha ka kerteng u Jesus Christ bat ngala bot ngala syakri ya cha junam bat u hadu ka sngi ba khadu tu ai bor ka buj ka jing im ba bha yanga bangan laj na ki jing sniu bangan ya ka jing im ba bha bat ngan tip melong unong pen im jonga bat yala ime ipa ngan ringan sumar hok yaki kum bamila sumar yanga hadu kasngi bakhadu ngan it ngan sumar yaki atrai kumba u Jesus Christ ulawan hasha ka perthai ban wan pen im yangi hadu kasngi jingyap ula pelaj im yangi junam bat ulawan ban pen im biang yangi ha kasngi balai ula mipat bat ulawan ban pelaj im yangi nakapop bayap bat ulawan ban pen pau hangi ba ula pen pau ha hangi bandon ke jinget ha u bat ula mipat naki bayap ngi aingu yami Jesus Christ ngi pendon buram yami ku Jesus Christ ngi nyat syakri hok yami ku Jesus Christ junom la junom amen ka buram hau kpa bat hau kun bat hau sin bakut kumbala long bedikong kumju mta berobor junom la junom amen en Jesus Christ